Namar ka jing sokya halor ka jing duna jong ka jing penmang iki kam penroy syaki jeka kaput ka jela ka bah ki babun ki jeka ka kelalong ka jing jinjar jong ki pajba ka jela ki badan sikitain kaput ka bolong ru ka jing duna ka jing penmang tengka ya ki skem lane ki we ki kam penroy habakren halor ka ne ka benta u MLA jong gonong po constituency uba Emerald Bonsim ulong ba ka ne ki jing duna na ka jing penmang tengka na ka interstate border area development program hagabai debat kane uni unong mi kemat pajba kan nong po ulabu ia kejing kentu ia ke sorkar ban penhekno ia kejing penmang tengka ban penpoi ia ki kam penroy sigi tain kaput ke jela kenang bakan pentikna susu bagi jaka ki de jong ke jela Meghalaya namar kejing pentikna kawan lang ba jong ki kam penroy ru ban ru bagi pajba ki beim hagi tain kaput kin syong sok syong san kalau jumpa kejing tho na kapor syakapor ha ka bai de kumno bangin enhance ya ka allotment ka budget nak liang jong ka sorkar jela ha ka baide bat ka interstate border area development program kani ke digawi neki program ki project jong ka sorkar jela ban wara iki kampen roy syaki kaput bat ka jela sam dina ta ka daw hapo assembly ru ngalaju raise ya kani issue na kapor syakapor bat mentaru ngala persyang ban tho na kapor syakapor na kabanta ban kiu ya kani kijing penmang pisah ya ke interstate border area development program ko jela jongi kumbala ban suthu ka sarkar jela kadang don ha linti menta ban penbe ya kini disputed area ki khat artli ki area of difference ha ka ban riutli la persyang ban penbe wala ki don ka tu ka ne ki benta ki ba kum ka sarkar jela dang hak ban penbe ben keren bat ki stakeholder bat ki hima bat ki ada si council bat ki rat ki snong ngit scam begini ki ibaro kin la ban pendep ha kom ka biang bat ki henriu tuli ki badang sa ru ya ki baka sarkar ka sa sim na ki por ki banwan magidon shibun ki jaka ki ba nakaliang jong ka jela ka jongi ki along kaput bat ka asam kum ka duksa ki snong ki babun ma ki badan hapo kanong po constituency marahri boy ki ba khap bat asam ke jirang konstituency kanong po constituency bat ka mau hati constituency ki jaka ki badon hi halenter kanong po constituency ki jaka ki ba khamlong peaceful kim da don than ki jingnya kaja ki jingnya kan at bat kunta tete tingi kwa ban pentikna ba ki kampen roy ha ki dik snong ki bordar ki jungi ki de ban long ki babiang Shen ka komiti jong ka district association bat ban pha ki proposal bat ngangit scam ba nakaliang jong sarkar jela kan take serious note on this nagam takat baginang la ban wara ki kampen roy kila bende ki school building kila bende ki community hall kila bende ki footpath kila bende ki footbridge kila bende ki motorable bridge kila bende ki scheme jong umbam umdi la bende ki babun ki jak project scheme bengila ban pun urlong haki kaput ki jungi kan yarap sibun kajing kentu na kaliang jonga kalong ba ka sarkar kan sim khiyai kan na lor bangi kum ki MLA leng ba ke SRWP scheme jungi ngi persyang ngi ban yarap kat bala tenre ke SRWP scheme ngi namla ban ai ka bahe ye ki snong tenre na ke interstate border area development program kene ka sarkar jela ka don isu ban kentu ban penmang kajing penmang ka bahe khnang ba ki babun ki project nginla ban wara ha kini ki kaput ki jungi bat ka asam kenang bangin pentikna ba uput usam ujungi ulong boskem ha bangidon ki infrastructure ngi biang ki surok lenti sengkin umbam undi ki yang dorbar ki anggan udi center ki school ba umta tete ka pentikna ba ki jaka ka jungi bat kenang ba nginla ban pen scam wat ha ka second phase ka ban wan ru ha ki jingi keren ki banang ya ngin pentikna begini ki jaka ki dehi ki jungi kata ka ki jing kentu bat kajing kerpat gitu ngai ka sarkar jela bakan simkhia ka nika benta